ngi aingu U Blei ularan kat lembat ngi menne kamit bar shimit pat kumning ngi op diang pat ya gani ka step ke batmai pat ngi sngongu ro U Blei udang ai hangi ya kalat ke balai lut ban shashkor ya Ka Ktien ke bakho jango na ka bentaga Good News TV ni ai ku Blei step ya pi baro aga kyrteng nong penim nong sius pa ba it ya jong ba jong pi U Jisu Khrist ka jingpuson ha ka step ngala pensyong nong rim na ka shithi shekinong HEBRU kalan nong ka bakhat ar dekot ka ba ar Ka Ktien jong U Blei ka ong da ka bakmi sha U Jisu unong penlong bat unong penjana ya ka jinget jongi uba namar kata ka jingkemen ya ka balabu hakmat jong ula syak ya ka ding pna uda iben ya ka jinglek ran bat ula syong ha ka kti kamon ka khet U Blei manla uwei pu uwei la ne manla ka wei pa koi ngimat ya ka jinge ha ka jingim jongi hala kirukom hendrei kumno ngile ha pedeng ki ka jinge pat ka syong hangi shimet bat la ban ong ba om don iwei ru ki bala ban yai lan na ki jinge ka jingtenju ki jinge ka jingile kam dei satia ka phang ka bathmai hendrei ka dei pat kata ka bahabangi mat ha ka jingim ni sngo kum bakalong ka bathmai habakani kawan ban len shop yangi ni sngo kumba ngimpat jumat ni yashem ka menuru habaki wei ki mat ni selok hendrei haba mat yala de sngo kumba kadang long ka phang ka bathmai don ki ba khnyum ha ki mat ki jinge don ki ba bitar U Blei don ki ba phai na wat ka jinge ke jongki don pat ki ba pedeng ki jinge ki yo i ya ka jingdi pen buai kum ka lat ban klet ban pen klet yala de na kita ki jinge don pat ki ba ki mat ki jinge ki sngo tenat ban yai puson bat ban yai perkhat ya ka don pat ki brio haba sngo si haba mat ki jinge ki snap de ki jing ruai ki ba pen melong nang ta ki sedang pat ban yam namar ki jing sngo melong ki sngo ka jing sngo sen yala ka jong ka jing im don pat ki brio ki ba ki mat jing ki le ban ya tho she ki wei pat ki para brio ni ki perlok ki para jor namar ki kwa ban yo sngo ba ki brio kan sngo sen na kam ta jong ki ten rei na kam ta jong ki kum ki bangai U Desmond Tutu U Bishop jong ka Johannesburg pat U theologian U ong kum ne Dear child of God, I am sorry to say that suffering is not optional. Ko ki khon ba it jang U Blei sngewbha map yang aban ong ba ki jing sha shitom kim dei ki ba phila ban jit. Namar Ka Ktien U Blei ka ong yau ba nga it na sneng bat na sempat. U Blei u kwa yang i bangin tur sya jan jang bat ling ba kini ki jing ngin tur sya Leng ba kini ki jing ngin san ha ka jinglong ka jing ba ka jing Kristan. U British journalist uang kumne U Malcolm Muggeridge uang kumne. As an old man looking back on one's life, the only thing that taught me anything is suffering. Not success, not happiness, not anything like that. The only thing that really teaches one what's life about is suffering. Kumutemen habang nga kertiang din nila ka jong ka jingim nga siyem ba ka ay ka ba hikay nga siya pang shibun ki ay kaday ka jing nday ka jing job nday ka jing kemen nday ka jing sngewbha nday ka day tang ki jing bat ki jing sya shitom but hapdeng jong kita ki jing ki ba bon let's say ngi feel nga kan ma ha ka way na ki jing hikay bang yo na way pastor na Australia uong kumne don't nurture your wounds. Wat pensan lani wat sumar ya kita ki jing U Dr. Stanley Wong, suffering is something the more you focus on it, the bigger it gets. Ka jing ka day kata ka bakat bangidang penle jing mut kata kanang kraw. Udon way pastor ubala kamrang ba ka kyrteng jang kalong Stanley. Pat uni wong ba sisin ha kapor ba udang sedang bandrung siya ka ministry ka jang ka balang jang kalajan kelem namar ki kat tu kan ni ki dekot jang kata ka balang ki yang persya ya uni pastor paduni pastor wong ngala di benduk tiak duk dem namar bangala syubon jemut jeng berkat nga khuslai baru ha ka we ka sngi hadin balawai ketika jing dwai lang yang mane iwei temen ibah ka kerta kumbah nyop husna mi ikot ya usya utau pastor wong ngalalek bat
Badan bang la poi sayeng ila ong ya o. Pet ya kani kador pio ayo. Ai utu pastor ya ka frame ka badan ya kador barong pet ya kani kador pio ayo. Ta pastor ula pet. Lo ya kador jong kising bat uwei brio. Bat mar ya pet yo ngala itu baka de kador jong u Daniel hakram jong kising. Kum tau lo jubab o ngayo iyo Daniel i kising bat ikimau. Itai temen ong itu pastor pet syo pio ayo. Tau pastor la persyang ban pet piang. Ya kata kador wong ayo ya kini kisanyom ki badan hangta. Itai temen ong itu pastor pet syo. Tau pastor wong don i syo tangkat tai. Itai temen ipen itu pastor yang pet. U Daniel hangne u krempet ya kising. Henry ki kemat jo ki kemit sya U Blei. Lada upet ya kini kising unjen dalam persyang ban ri lani ban yang jengai naki namar ke jing syap tiang. Henry namar uklem pendek jing mut haki tiki jing Henry fokus lani upendek jing mut sya U Blei kumta U Blei utip ka ka bu udon kam ban le na kam ta jong kiba kum kita kiba kemit sya U. Kum taru lada pi pendek jing mut haki tiki jing ka balangkan sayap ong itai teman. Focus on Christ, not on your problems. Kemit syain sya U Jisu Khrist om sya kiti jing kiba pimat. Baru tahu pastor uang nado kata kesngi. Ngasngau kumba U Blei ukudup yang aman na kesngi. Baru uang nado bang lalek kumta. Kita gijing ki sedang banja. Kawai hadin kawai pat. Lengba kini ke jingpuson kini ke step. Ngakot namar kata. Ya pi iwei ki besyak skor kini ke kubur. Ngim lalatnya ke jing Hoi don arjad ke jing Kawai ngi hapan sngau thuk ba don arjad ke jing Kawai kata ke jing kabangi lehi. Bat kawai pat kadi kata kabangi syim mentalam. Na kita gijing syak shitom U Khrist. U Petrus uang wat ai ba uno unur napi un syak shitom kum unong penyak beriau. Lani unong tu, lani unong lek basniu. Namar kini ki wan rahi ke jing penyak beriau tu syak penshitom mat jing kiri ke jing ka ba ulehi ka ba kilehi. Handri U Petrus uang haba pi syak shitom syak kum U Kristan. Bat kum ki Kristan hapring ke jing ki bangimat ha ke jingim ka ba manla ke sngi unong tho ya kani ka shiti shi ke HEBRU uang da ka ba kemi sya U Jisu unong penlong unong penjanai ya ka jingai jongi tangkata laringi kemi sya U Jisu Khrist hapdeng ke jing hapdeng ke jing le ki bangingi mat hapdeng ke jing tenjo hang tangin yo mat ya kata ka jingsuk ka ba palat ya ke jing syempang ke jing ki brio bat kata ke jingsuk kan rijai-jai yaki mynsiem jongi haduk bangin da light shiliang na kita ki jing U Blei wangi syakri usngau thuru yaki jing ki ba manga bat mapingi mat bat usya shitom ro rengkat bat ngi dei namar kata ka daw U David ha jing roi sam ka ba arpulai wong shisha langa yat yaka them ka serngiu ka jing yap nganam syap tiang ka basniu namar medon rengkat mame bat nga U dingdo bat usyando jame kin pentingan nga Utau di U Blei jangi ki perlok. U Emmanuel. U Blei lembat ngi. Pada baudon bat ngi. Ken mau ya kini. Ki jing bat ki jing tenjo hi. Kilong temporary. Kimlong permanent. Andai kilong temporary. Habau Jisu Khrist udon bat ngi. Ki jing elek. Ki jing tenjo. Kini baru kilong temporary. Bat khnang bangin nom bakla lenti. Ngi don kam tang ban fokus. Kemi shine. Tang sya U Jisu Khrist. Unong ra sya mynsiem wong ko nong let jing let syari babha. Ken mau ban pet sya U Jisu. Ka kti jang U kan betin kan da. Ken mau ban pet sya U Jisu. La datang mangap mapi. Ngin la ban kemi syan sya U Jisu Khrist. Sapedeng ke jing ki bengi kenduk. Hang ta ngin la ban long ki nong job. Bat ringkat bu Jisu Khrist. Unyalam hingi sya shiliang. Ban jam sya shiliang. Ban job persya. Ya ki jing tenjo. Ki ba medeng. U Blei njarap pun aibor. Ina kam ta jing ilang baru. Ngin mi ni ki Jingiaseng man betengi kam ki jam jongi rengkat bar kini ki jingpuson ai kanong ka bor na kam ta jongi leng bane ka sngi barok ka wai U Blei na kam ta ka buram jong amen nginya duai ni ai ngo ya me atrai na mar kini ka ktien ka jame penken mau ka ba khot jengi bangin khmi tang shame balong U Jisu Khrist trai hapring ki jing ki jing le ki bangi mat ki bangi syam oi trai lios ngori ki jing penken mau ne ki syakri ki jame ki ba penken mau ba ki jing syak shitom he Kamdei kata ka ka bangin la ban jet. Namar meong. Ladang mon ban bot na din jonga. Tuun ba ila keding pena. Pat un bot na din jonga. Try yarap ingin namar. Mungkin snow to ingin ka jing shisha.
ban bot jame ni ha ban kit je ka lyngkot ka bakia pada pedeng gini ki jing pedeng gini ki lyngkot ka bakia ka bangi kit ha ki jingim jang iwei pi iwei hi kai bangi nang ban khmi shain tang shame utrai bak nong pan em jangi U Jisu Khrist yalam mametrai ka jingia lenti jangi dan ga sngi baro ka wengi IT ki kiti ki jame aga kyrteng U Jisu ngi duai amen